kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakubor, Golden Jubilee, ya kipajba jong ka state Meghalaya hi baro kaway. Kalong kajing kemen ka bakraw, hakaba ngi kenjo ya kajing dap san posnem jong ka state Meghalaya, nadu ya kibangilayo ka state, nadu ka arpway tarik jong January kat kandai spa nyupuar, halor ka North Eastern Area Reorganization Act 1971, kabala pentikna ya kajing yo jongi ka state ka bapura. Ngila kenjo san peu telikisnem, ha ka arpway tarik jong menta ubnai, ha ka ni kesengi, ha ka ba ngiladap san peu telikisnem. Ngasyim kanikalat kakabu ban ai kublay, Golden Jubilee, ya kipajba jong ka state Meghalaya hi baro kaway. Bat hakani kajing ai kublay jonga, nakwa ban kanmau karpang, ya baro kipajba kibala contribute, kibala no senyang, na kamenta ka state ha baro kiliang. Nadu kito ki volunteers, kibala yakun ban dawa, ban yo ka state kabapura. Ki political leaders, kibala don bata nadu basdang jong kajing sedang ka state Meghalaya. Nasukwa berkenmau na kapta jong baro ki MLA, kibala ki first MLA, ha ukat kandai spa nyo puar, kibala syajit ban long kumkinong mikmat, na kamta ka state Meghalaya. Hoi, ngasngau tenat ru berkenmau, na kamta ki katu kanik MLA kiban nang kongdu, bat kibarang im haduk mentaru. Kum kijong i Dr. Didi Lapang, kijong iba Rowel Lengdo, kijong iba SD Kongwir, kijong iba Salseng Simarak, batle sedang don singkat tukat ne ya kebangi melak bantip, kibadang im hadu menta, henry kibala longru kibala don, ha kalis kebanang kongdu banlong ki MLA ha kajing sedang jong ka state Meghalaya. Kini kiri orang ba, kilas contribute na kamenta ka state hi baro kaway. Ngai kubleiru kerpang nam taki officers jong ka state Meghalaya, kibalaya imsngi banlong kadaw jong ka jingkiw ka roy kapar ha ka state jong ngi baro kaway. Hoy hakani ka jing yat lenti jong ka state hakini ki san paway tilikisnem. Kala banlong menginyo ibon kijing duna ladangit pek ya kijing duna. Henry ladangit pek ya kajing baha paderu. Ngilakkiw hadu kata-kata ha kabangin ra ka state kichongi. Nadu kinong tawak kubor, kinohi ka school, kikna school, kidon la kajong kabenta ka bakraw bakin ra ya ka state ha kichi syakri, hala kajong kabenta. Namar kata nga khot nga wer, ikpajba baro, bangin persyang man ay kababahatam, kata kajing la kajongi, bangin ya don benta, banlong kadaw, jong kajing kiw ka state jongi nang nasyakmat. Ikbilenti bangin yo overall development, hakaba ka state jongi kanang yo bankiw nakapor sa kapor da kajing tirang kipajba baro. Say sinpat kajing ay kublay Golden Jubilee kajing dap san pusnam jo ka state Meghalaya kanlong kajing karku ya kipajba ka state Meghalaya baro kaway kublay shibon kublay syajarang.